Ka Mikaya State Rural Livelihood Society lembaga BMMU Mairang Community and Rural Development Block mentak sengi kelai terik no pra ajar pesan kelap peluang ya ke program block level gender campaign ha office BDU Mairang hal gapang kilong kemi bagi kentai gelam garoi kepa nadu tunrai ki ba ajing keren akan program kilong BPM ke Mairang block ba BSMRI ke kong imartong kepada district legal services authority na West Khasi Hill kum garashom phang ka ba ai jing ba tai bania hal ke gender based violence ne ki sha thombor ki kentai kajing thmo kan ni campaign kalong ban kentiu ya kajing ya tri ha pedang kentai ba sindang bat kampen klan ya kajing ya dai kentai knang ban wanra ya kajila ka ba kentup lang ya baro kathong kalong man sa nge ya kajing ibeng bat nyau beng ha pedang para breu kamtam ya ki kentai ki kana ka presiden ka blossom CLF ka kong bi khasnteu kla ong bagi don gilong kemi gi bating malik kha sha hospital nama bagi rabun khon nama ba yo sha penbol ban penduk khon no handai lemba ka jing pesutu ki kloi ban pedeng ban wan kha sha hospital ha kani ki program la sam kusnam ro sha gi khot jangi self help group ki CLF bat ki VLU ki ba trai bhai ka kam hal kan ni ke gender based equality ni ke jing wan ra ki jing long kat ju ha pleng usindang bat kentai bat ki bayarap ro ya ki kentai na ka jing sha tambor jing sha tambor ya usindang ro kunjo ya ka kentai ro kunjo te kan ni gender based violence ka ba ki khot lengkot kata ka GBV kadai ka jing bensau ka ba mi na ka dau jong ka jing pen ya phe ha pedeng usindang bat ka kentai te kadi ka jing tambor kala ban long hakambat hakijing mo jing perkhat hakabaya dei batka shokha shongman runjo te bun sin kilong kemi batki khna kamthei ki jusham ya kadeka ki jusham ki jumat ya kadeka jing sha tambor te kadeka GBV kata ban te lakam kamdei bangila ban pediang ne bangila ban penjur imlang kasalang hendrai kadai kaba ngila ban pendu no sendon lada ngibaro keloi ban ya trailang ban rading khong ya kanika jingsha thombor te bali kanika GBV lani kanika gender based violence ka mi te shua ban te lakam ngidei ban sutu bali kami kani kami namarba kajing peni ya pher ya ka rukom im jong us rat ka kanthai te kajing bom ya burop yang te ka rukom hat bak chenrang kilong kham halor ne kham khrau bane ki kanthai te kata ka cultural belief ne kata ka riti ka dustur kabapedian ya kanika ka cultural belief lani kata ka riti ka dustur kabapedian ya kata ka jing penia pher ha pedang u shenrang batka kenthei te ka jing snap jar ka jing sha bat ka jing shapting ban ya tho ya ki jing sha thombor tekani ka gender based violence ne ka GBV ka kanthuk hakiba bonjai physical violence kamut ka jing sha thombor hakambet dakaba sha tiet ne sha bom sha sho lani sha penmensau yanu compare la dadi ka kanthai ne la dadi ushanrang te emotional abuse kani ka deka jing sha thombor hakabor ka jingbo jing perkhat kaba syak kelam syak keren ben syak keren kelam akor syak berngem baru syak kentat ya uno ne kanu ka breu banyadon bentalang haka jingem kaba malakasni lane haka imlang kasalang ju ben ngidon kata ka jimpen ya pher beden u shenrang ne barka kentai ma te hangi tingi ya buram markeliang lada dei hagino kikam hagabaya dei baka jingem jongi kaba malakasni
te kumno ban yada bangin light na kita ki jing sha thombor te baningkong ngide ban ya teli ban rat dingkong ye ki jing sha thombor ye ki kenthei ban ye ki khna te kabaar ngide ban ya kershan ningide ban ya long ya rungkat ne marungkat hapden u shenrang baka kenthei te ngide ban ai ban sim ye ki khna kenthei bat shenrang kumno bangide ban ya burom markeliam te ngide ban ai jing tep ha ki school ki college lani ki shnong da ka baplong ya ki program ki baper kumno bangila ban yada lani ban rat dingkhong ya ki ni ki jings new haka imlang kasalang Chong sok chong ngan hapo kadong baka shnong hibaro kawai but kabenta ka ba kam kraw kalong ba ka blossom CLF kalayo ban shimenta da ka jing kerpat lang na kalang jaka health department ban kalang jaka office na duna district adu ha block bang ini shimenta ban let ban yaslok iway ilong keme iba armat ibala ibadon na ka jing red mensim ka jing du mensim namar ide ibala bun kun imkwa shu ila di ban hospital namar ba tarai imat kadon ka jing shamai ka jing atemon labun kun te imlek chu hospital yo mga salia yo mga pendu no ite ikun ban sawan te ila ban petri bet haba nakaliam jong ka block office nakaliam jong ka health department kila le ben yaslok i nakapor siya kaporu imshim la ko ngo ndai tat hadu ba nakaliam jong ka office na po block kila bat na district kila karpat ya ki isi jong ka CLF kila pensngau ya kata te ngila jet pat ya ki counselor ki ban lek siya kata ka meeting ka bakerpang banyak kandu ini ikong te hadien bagi lalai te nakaliam jong i ka isi lajit ya i convener jong ka sat committee bat ya i secretary jong ka CLF ban lait hakan ni ka meeting ka bakerpang te ini ikong bat ikong video bat i Dr. Hadia kilele lang baro lengot hangkat din serat jong ki babuan layo banya slog ini ikong bat pensini sajan habadon ketua mega health kam ko St. Thomas ilayo ekubor kababahan nakaliang sa health department bagila pensngaw yang iki ong ba ini ilong kemi ilawan mi hospital ilawan ayu injak ila pendak iki benta kum kalong kemi ka arman te bat kajeng kerpat kajong kipat kalong ba sai sisian ni trailang ban pensngaw thu ya i bain wan ban kai ikun namar hauni disamba ni tayo ka arhi sakano ini ikun ila kerpat yang sisian nakaliang sa health bangin but dia ni bain wan ban ka po hospital te nakaliam jong ka CLF nila pen kre mentakas ngi hak por sibet sawe je janmiet bangin let ban le ya kata ka special baby shower na mata jong i kenang ba kan long ka jing aimen sim ya i kan long ka jing pen pau bang idon lang bat i ngi ya kersan ya i ba ma i pen kongo ila de ban let ka hospital kenang ba ka jing snusi kadang jia hai nama lada isu syongkom tu hai yang lada ndon ba yasno tilang bat ndon ba aimen siam i te kan long i ban pedret siam be nemnuat ban le hospital te hakan ga janmiet ngin pendap ya kata bentaru bangin le kata special program dikumpa ka team hakan ga sne mamanta kadika women and girls lead development from the grassroots kadika team jong utar sne halor ka gender campaign di hakan ni agenda ni tip hi baro ba kumbang ilale ahis nem baper ni don bangi le ikirali baper ni le ikirali ni le ikinu kerja program ki awareness bakum tatet ki kumjuru hakis CLF ni sadon ki staff ni bar ladang ni salon chapo CLF jom ni nakalian job office ni serap kumno ban le ya ka program halor ka agenda haki CLF Jompi